2008 ya weu nongtuh bapli namar jingshit kerang palat kasngi haka wei ka steps ngi ubelai hapo Indranagar area jongkelak keno weu nongtuh ulayo lat pun psutu yalade haka wei ka ying ka pamdan breu hapo ying huneu nongtuh ulakamen shikate panjo i shibun kitiar ki barem dor sudah hapo kata ka ying ndrei namar ka jingshit palat ka pamla shu ban batai ka jingshit marat ayusha hatu banda penlong yau tau nongtuh pan sngau kulmar khat ban turu ndrei kumno re ushemba kata ka ying gade ka ying badon AC lani ki kor pen mi ler tatha uneu nongtuh ulapan me ya kata ka AC pat kumtahi kata ka kamera kalatap dakal air pangat hajing sngau muja uneu nongtuh ulapalan pat shongja that chiwa pause haka jingkano jong kata ka AC uneu nongtuh ulalip ki khmat pat chalang ulangam shathwei jong kijing pos new palai phujat wei paramar janu balas ngofer ya kata ka ying padula subaru pala bandon ki nongtuh po jong kata ka ying ula phone ya utrai jong kata ka ying ubadang let jinglet shawaranasi padune utrai ula yo aban pentip shik pulit ki pulit kila let khan raya kata ka ying tangba oho uneu nongtuh lengai udang iohthiah sok klem phongjan phongdep ki pulit kila kam sok ya uneu nongtuh palapan ngaru ya u haka IPC section laispa nyopo khandai ki pulit kila tu ba uneu nongtuh ulamut bandrong ya ki wash basin ka pom ka tendong gas pat katu katne ka pisah